Khamtam lei ïa kito kiba beiñ ba khoh ïa nga ïa kane ka khmut mo. Apoi haba dum te la ïa iba ïa ka jingïong palat ïa uni kru ruh. Hello paralok. Ani kata ka pang rim sngew la ong sur ani ba ïong khlieh kata kata. Ani khamtam lei ïa kito kiba beiñ ba khoh ïa nga ïa kane ka khmut mo. Tip la long kumba shna ma ki da. Re wat la kata ruh. Ym lei lei re ba shna U Blei Trai Kynrad te. La la ka jong hi ka jinglong, la la ka jong ka met te. Da peit lei manin da. Nane le la hoit bei bus tem huñ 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 ani. Jait ba mynta te long la. Ïa te la kham jem. Te ban ong ka sur nga te la best te ban rwai mynta te la tip top ha. Kata ka pang te la taïew taïew te. Tang pisa ruh ym don shuh re. Tang bai khor ruh ym don shuh. Khamtam nga lei number one na kiba dih te. Em to na ïa dom re mo. Nga long nga shu kren kai. Nga mut ong kumne te nga lei number one na ki bym ju dih te long nga mut ong pisa la lut te tang bai dawai ruh ym ïoh shuh re. To ïa donate, phi na to se mar shi piah, mar shi tangka, mar 10. Number GPay nga 9932. Dei kumta. Te long kaba ïakren kai sa ba ïakren mo. To na ïa peit than no ïa ki bniat jong nga namar la tip ïa u war tu war u. Pang khem pang ruh khaw kwai te. Ïa pang. La tip hi. Ka bniat mynne dang sut, dang sut da u. Ïa. La lih phuiñ phuiñ mynta te la saw huiñ huiñ ïa ong kumne. To to kiba tim si ïa ka khmut nga peit bha. Ïoh phi nang ban shna ngan wan ai shna nga shto. Ïoh phi dei U Blei. Ngam ayu re U Blei mo long kumta te kito kiba ïa ria kiba ïa tim si ïa kane namar long ïoh ki nang te ban ïa shna. Nalor ba U Blei u la shna kyrpang ïa nga kumne ban long kumne khmut ka khmat ka shyntur baroh ïa don la ka la ka jong. Wat la katta to wat ïa sngew rem. Nga shu ong te ïoh phi nang ban shna te. Ngan wan kein. Ngan wan taba free mo. Tang bai, tang pisa ruh ym ïoh shuh re. Nalor ka pang ong shipang shap, shipang shipang la mih ka syep peit. Te mynta nga don hangne ha ïing trep iba rit bha. Iba nga check ak video, check ak reel hangne hi. Te mynta nga don hangne marwei. Te nga mut ban leit noh shuwa sha ïing. Leit dih dawai noh. Leit dih dawai khlaiñ, leit dih dawai bun hi dawai, dawai khlaiñ, dawai tlot ruh kato hi. Te to ngan ïaid noh. Mynta nga don hangne ha ïing. Barit bha ap ngan pyni nga ïa phi mo. Ani. Ani. Kata ka jyrhoh te ban ïa u, ayu ban ïa u rangbah ba la 83 snem ruh palat ka jyrhoh nga te ka sur. Peit ito ïing trep barit bha. Ka sngi mynta te la phalang beit phalang lat ani ka dur nga ruh la ani. Te ap tok namar nga mut ban shim tiar klet ka tiar mo. Te hello paralok mynta nga la wan shim tiar nga la klet. Nga la klet kane ka bike bullet. Oh em nga ong ka wallet. Kane te nga klet ka wallet ndei re nga mut nga sngew ba ïa bike brum nga ong ka bike bullet mo. Phi i kumno ka jacket nga ruh palat te ban ïa u Superman ruh mynta. Ba saw ba huiñ huiñ. Palat ïa ka dur nga ruh. Kata ruh nga ba la bha bri mo. Kata ruh kham bha bri ka jacket te ani phalang ka sngi te. Nai ong tang ba to la poi haba dum. La poi haba dum te la ïa ka jingïong palat ïa uni kru ruh. La poi ha sngi te ani la phalang beit la long kumba make up. Ei bha bri nga te ka saw huiñ huiñ de ni. La poi haba dum peit mo. Ni kru ruh buh shadien. Ni kru buh shadien. Te mynta nga ayu nga kwah sha palat tang ma nga mut ban dih sha ïing thait kata ka. Ni ka thait kata ka tiu sha mo. Te nga mut ban leit peit dukan te nga mut dih sha teng noh ha dukan. Namar ha ïing la kata por te. Nong kumno. La kata por long la 1 baje mynta la 1 baje long la lip ding te namar ngi shane ngi shet bida ka ding ong ym dei re kum ki nongsor ki tiew da ka light ki ayu yu khamtam ki tur ba ïoh ki ba ïa bun pisa ong. Yu bun bha ha ka sa tu ha motikar sa. Mi thui tha sur ngi pat lai na ka ding te ngi ïoh shano. Ka ding da u puraw, ngi slow ding beit, da jingpuroi, da u kundok, ngi ong ki briew mo. Te, to, ap shuwa. Namar ka dur nga la phalang palat ïa ka make up kynthei ruh. Ym dei shu ri mo kynthei make up shynrang kane te. Namar kane ka phone nga ong. Da poi ha mihsngi ka bud ïa mihsngi. Da poi ha badum ka bud ïa badum. Da poi ha ba stem ka bud ïa ba stem hi. Te to, ap shuwa. Hello. Te mynta ngam ka ktien nga ruh kam heh sur bha re. Te u thli ruh um thiang bha re mo wat sngew ei. Namar nga dang pang ong ngam lah re ban pynthiang ktien thiang thli mo. Namar long kumta te dang pang dang ka shadem long kumta dang tlot ka bor khlieh dang tlot bor jabieng na dong sha dong dang tlot. Tang thli kin bu khlaiñ beit bor arphew saw kynta u thli tu thli mo. La shna kyrpang u lei te u thli te ani. Ban ong ko briew thli te ani da wan pat briew tu shu phlit. Palat ïa u jet ruh te ruh kam her. Ta thli pat ka kop te ani number one te na bu khlaiñ na ki bu khlaiñ. Ka ksa la long beit kum ksa Rambo. Te to ngan ayu shuwa shipang. Te mynta nga la don hangne ha dukan nga mut ban dih sha surwa. Oh, dih sha saw. Em, nga mut ban ong dih sha dud shuwa. Nga don dukan shnong te la tip hi dukan shnong nongkyndong te kumne hi te. Malu mala tang ban ïoh dih jingdih hi te. Ym dei re kum kiwei te long la shna dukan te palat beit. Ban ong kumno. Palat ïa ei, palat ban ïa nga mo. Peit sa rukom phong nga mynta te palat ïa long nga long palat Superman. Tu bak film, tu busu. Ate wat sngew er namar nga nang ba ïong khlieh palat. Ka sur dang bes beit bung shi bung, bung shi beng te. Te wat la kata ruh ym lei lei hi re. Lei ba long ki khmat ruh ki dang ngam shapoh te, ngam pat sngew khlaiñ bha re. Jait ba mynta nga da leh video myn kumne, lei mynnin lei te. Leh video nga tharai mynnin te ni. Da dei ka por ba phi ïa bam ja rong, phi ïa la ïa bang ja ba te. Namar ane la huj la wan bustem bustem ani palat bustem ba huñ huñ. Ati ïong ba ïong khlieh te. Mynta pat te da peit ym don shuh ra. Ani ka bniat nga te. Ban ïa ka JCB ruh ka rem. Khamtam JCB kaba tih daw saw man ka sngi. Katar ki dang ïa sait long ka dang ïa khuid te da la kai la dep sait ka khuid. Ngi te da nga te da la dep sait ma kane ruh. Huñ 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 heñ beit kumne te. Ma mar sien dep bam, mar sien bam kwai. Mar sien bam kwai kumtai, mar sien bam biang. Teng teng. Ha ka por bym ïoh kwai ruh bam beit tang tupau bad ka shun te. Ka saw ma ka dud ma. Ai ka saw. Kitu bym bam kwai te dai. Sien la rkhi kitu bym ju bam kwai te. Khamtam lei kitu ba ïong ong, kitu ba ïong kum ngai. Te kham ïong hi nga tharai. Kitu sien la rkhi lei kitu peit na jngai te ani shu palat ïa ka ïit da peit ïa ka bniat te ani shu lih beit ai la ka eng. Te ban kum ban rkhi pat nga na jngai te shu ïa beit ba dur ba bniat tai te shu saw shu ïong beit te ani. Lei lei re ngi long ba la mlien kumne te. Ban ong bam kwai rin bam hi wei. Namar kwai ngi shane te nongkyndong te number two, number one nga mut ong. Te to paralok ngin sa kynduh shiphang mo, ngan sa leh par ha lynti ba ïaid. Ni, no. Okay, hello. Nga la ong em ïa phi. Mar sien dep bam ke. kwai la ti pa te, mynta ruh khup shi khup, khap shi khap. Namar ngi shane number one de kwai te. Tip balei mo ngi ki briew ngim ju don jinghun te. Por ba pang ong. Thiah ha ïing, shong ha ïing, ani ka thait te ni ban thiah lei te ni ka ling ai di na dong sha dong te. Ju hun te. To i mei ong ba thiah ha ïing ba pang ba kumta ba kumne. Lade pat ni kwah kata ka ïaid, kwah kata ka ïeng. Por ba shait ba khlaiñ pat. I mei ong khun, ki leit, ki leit kit ding me. Leit trei leit kta shta shta ani ka jingthait te bym lah ong suk. La ïoh leit thiah por ba shait ba khlaiñ ani ki sngew bang te ni. Shu pdem beng to phu phu. Palat ïa kato syiar ba dang pdem ruh ta. Kato dei hok te ba pdem re ngi ki briew por ba shait ba khlaiñ da ïoh thiah te ni ki thiah ruh 10, 11, 12 baje. Por ba pang pat te ni 5 baje la ki. Ka mut kumno ban trei ban kta pat ym lah re. Ngi ki briew ym ju don jinghun re mo. Te khublei paralok shibun. Ngan pynkut ïa kane ka vlog jong nga mynta. Namar ngan sa leh pat. Ngan sa ïakynduh pat ha kawei ka video. Khublei shibun ïa phi baroh. Kumjuh ïa phi mo, khublei, ym mut ong khublei ïa phi baroh. Bakla ktien de, khublei ïa phi baroh. Kito ki nong Kristian jong nga, kito kiba ai masi ma nga na ka por sha ka por. Te kumba phi la Kristian na nga na ka por sha ka por. Nang Kristian shuh shuh. Khnang ba ngan khlaiñ ban pyni kum ïa kine ki jait vlog, ki jait video mo, jait video funny. Kiei kiei, lait ïa ki funny te nga ngam nang hi re ban ak video, ban leh video mo. Te khublei shibun, khublei shihajar, ngin sa ïakynduh pat.